Ki volunteers na ki shnong ki bapher ki bahap mapo kamoloi tam dorbar rengkat ka jingya telang bat ki pulit fire service jong jalla pat kumjuru ki pat ki bor jong sokar jalla menta kasngi arflai tarik unaila arajar arhuai ki lengam ya ka wa omkhra na kamta banwat ya ki sulai ki bala syakni hakasngi batap ya ba sherish thangkiu na po maulai omsing mauro laban kadau hangni bahaka khasan tarik akasngi kabala tap yu ba sherish katu katni ki kenhun kila yarthma tani kila thambor ya ka pulit outpost hapo omsung mo kondro ba kila kini yaki sulai badra ru keleng kanang ba shlong hakini kisngi ke bala dab hading ke jeng karpat na kelyang jong kamolo tan dorbar ba kamju uru ke jeng karpat na kelyang jong u matirang ba ka jalla maman pen phaino ini kitiar kawini kila pathai khobor haka jalla kanong so hima kalau priang ya ke sithi bala pha daki brio ki bamchimna soi kerteng satya ha ka bakila pentip ba yakin ki sulai bala kini akate ka khasan tarik la bret no akawa amkhra kini ka sithi ka bamchimna don manu mano ban sain kali thuru ba ki katukan ngut ki brio ki habakili i yaki samla ki blara yakini ki sulai khnang banya da ya ka jingma jongki kila kini no yakini ki sulai ba kile thu ba kila bret ha ka te ka wa ka badan hano ba chlong tang ba kem sim lai thu pat ani pen pau sai hamar hanu kila bread ye kini ki sulai kumta ka marau town dorbar rengkat ka soka jala da ka chungchung kit khli kila hiar man ta ka si ban ngam ye ka te ka wa da preng ka jing ther ka jo slap hari kini ka jing yang ngam jong ki pulit ba kumjuru ki volunteer ka marau town dorbar ye kini ki sulai bor lai tali layo shisha na ka te ka wa kumla batha ani kamara pen pau ha ka to ka sithi bala pha sekila pathai khobor Yes. Very good, guys. Good job. Definitely a success mission that we can see here. Yes, these are the